Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Hadin belami ki kubor ham saya ba kadon ka jingde thok ya ki negative report ha ka bai dei ba ka jingshim nong muna COVID-19 ha Umling Screening Center ki noi lam jong Khasi Students Union North Khasi Hills District ha ka shipotru jemang arjar arpuai ki lahir jurep kensan bat pen pauru ba kini jing keno ki dei ki pen benalam ler ban ki bom don nong rem hai hai ru namar ba ki kai pot on amla show nakane ka jaka handrai la shupha bet sheki mobile phone jong kitu ki bladep le test hadien kumba arbusau hadu sabu pra kenta ha kini jing jurep kaseng kalalap ru ba kam shem la don setia kum kata ka jing keno namar ba nakane ka jaka le test ka badan ha umling kam don show ka jing le ya ka RAT test handrai ka David Tang da ka RT-CPR ka baki pat ba ki hapan seo pisa hadu sanspa ringkat bat ka resit ka ba ki yo ru ka dei ka badan ringkat ba ka kerteng bat ka por baladep benlek tes bat ya ka kai pot la shupha bet cheki mobile phone bat kam don setia kanu ka jing ai tu lani di tu ya ki kai pot kumbala keno baki lat thai kubor hapok social media kami ba kadon ka jing sam certificate negative report lamba kane ka Umling checkpoint syak itu kibre bon nabar ban yo ban mi rungpat nang ne ban lek pat sya syariboy la ne shlong ne shawi gi district andre ngaso ban kenmau biang ba omdan kino no kites kaba hadin bengi kenduk ki officer ang tay ki in charge kidai tang ki khobor lamler ane ki khobor ki bala supen bakla ya ki nong siksinong jang jela meglia namar ba kani ka test RT PCR kung bangitip niyo report hadin arsngi bat hadin arsngi kamot kawanru ka report lumba jong ka mobile ha ka message ka jongi te kamdon kum kata ka certificate hoit munsua ka don ka test ka ba kisnem ki blalet ka di ka test ka ba pio report no hatu tu report rekat menta kamdon bat ka jingwan jongi hangni kalong kumju bangin awan surprise checking ya kani ka ceka ka bari ka checkpoint jong ki brewi wan nabar kamtam hangni ka pandemic hangni ka klam ka bomenta ni chu shai ba ka jing pikir na kani ka ceka jingrung jong ki brewi ka nabar kabang kam hadu kata bat ka jingwan jongi kalong haju upor ban ay mensim ya kini ki breu ki officer ki staff ki nong tray sarkar ki nong tray napo police department ki ba shim contract ya kini ki babu ini ki security ki staff ki batre po ka section ka lakajong ajong ban ay ya ka jiya tray lang ka ba ni penpausay ban liang kaseng ni songu ba ya kini ki balong kita ki paya ki banyada ya kani ka klam ka bondrung sa ka jela jungi bat ka jiksim khya jungi kalong haju upor ma pi ka test kala ka report jong ka positive case na kasngi karang kiu bat ka jingyap ru karang bun bat ngaso banong ban kentu ya ki dong ka riboy ka jungi ka bulong ningkong ka gateway bang ginong kam yene ka por ban ye trailang ka jingte lang kam dei tang na ki paro ki seng balang andre wat ki banya ya ka kali kamai kum ka taxi asyen ka sungo asyen bat ki we ki tourist asyen ba kini trelang ba kin pet ngoru haju upor ba finam kit di no ki bro ki ba pin light na kane ka checkpoint ka ban test pat iki namar kane kamong ba ngira hoy ngilayo ya ka pisa ka ba la man sya thong ya ki siajar harjar ndai kin mau ba ka tu ka jingpang kambit tang yaki kabit ru ya phi ubawan ra ya tu jingpang kabala berra sing kasem ka jongpi bat ka belong ya ka jingma ya ka ying ka snong jongpi bat ka imlang ka salang ka jongi tarang aso ban kuntu habang yoi ya kane ka jing tre stom jong kini ki officer hangne yidong kamru ban ailang kti ka mon kti diang yaki ba kane ka de sibanta jong ka jing imsup ka jongi ban light na de ka klam ka balak Q step menta
bat ka apil jungi sya nakaliang kaseng ru ya borok kirang pak sinong namar kumba fitip ba kini gibreu abang kila irung hangne kile ya tes bat kila dap check lut borok ikot kesla ki sayok benrung nane kai ka benta jong kirang pak sinong taka boburom yaki kalong ba kinbut nanti ya kitu gibreu buan nabar ba kinsyong quarantine ha wi ka jaka kabel kinlong marway lane isolate yaki bat hadin spokesgi lane khatsauski kumbala patha dak sarkar bakin but renti bat ka kamram jong ka darbasnong kalong ka ba don kam hadu ka tata kalong ba kin pengor yaki bakim dei banmi wat la kadai ka test ka report belami hadin aski bakilayo negatif ru hendrai kin pendapat ya ka quarantine ko joki kabala banlong spokesgi lane khatsauski kumsi bantaru nakaliang kasang ngasoban kitbok ya kiboro kinong tray kiba hakmat jongane ka khlam bakinlong kisha kita ki paya jong ka jai mriu go jungi namar ba kumbayo I menta ka jing yap lane ka jing khlat jong kibreu lamba jong ne ka khlam kala kiu step hadu ka tata bat ngidei ka jai mriu ka barit pai bat ka junong kam go jungi ka long bangin ya teli bat ngaso ban sim ine ka por ba kuntulang ya para senam go jungi ban ya telang hane ka por bat kalong ka jing job namta ka jai mriu go jungi bat ngin yo inuk saru ladang ipet sigiwe ki state ladang ipet sigiwe pat kiri kaba uwei pa uwei ki telang bat kajun kam jungi menta kalong ba kei kaba naliang jungi ngaso ba white gidan ki jinge kaba kum kaseng kan phai laman ki jaka hanrengi kuntupat ya ki dekhot jong aseng kam tam nakini ki border ki jungi ki bade spo arani ki bade sate spo umsiang ki bade sate spo umdan bakin longi ba pengor ban khangi borok ki border bat firi ma firu kita ki frontline warriors ki bala ban khang khdak no ya ki border jongi ba kinamon kini ki khlam la lamba jog ni ki bre wan nabar bat ngaso ban kuntu syo sarkar ru ba ailang ya ka jingyer telang bat kini ki dorbasnong ki border chate ki border ba nambar lamba ki border hoi ngidon ke checkpoint hangne po omling hanre ni so thu sai ba kidon pat kiwi kelenti ke bayat ban poi so syadu syapo kasor sor ka jungi po slong lada nga kenau ypi ka kelenti na po umdap kayat syadu somden kane kelenti na po narang kawan pat nane na po umling kalenti na po ranibri ka poi biang sa mairang po sa west ka hills ka po sa slong bat kumta teter bat nakaliang jong ka sarkar kade ban kuntu kham ban decline ya ki facilitation center lane ki checkpoint kham tam sekitu ki thain border banlong kawai kaba ngini ada nakajingwan jongane ka khlam